te hakato ka last meeting ka bangi syong ka bangi kendo kadon ke jing kren ka baong balay ba phim penpau ya ka kerteng jong kitu ki positive cases terengannya tu ep ka medical ethic ngathai ide che sitip ba kine ki adon de kabon kidon ke jing ka agreement ka ba kide sign shua bakin yo ya ka tu ka registration na ka ngathai kalong ba ka secrecy kalong ba .com te menta subuh ngai nuksa ibahek ide doktor ladi ibahek eksamin yapi don ni jajing pang bakum nom tip ha uperlok jong pin wan kali ni bahek utu yo jing pang ayu pis ngau don kom mong kata sengau dei mau bawa bahek unya tu ba te utat don jing pang kata don jing pang kata is it fair ngangap sutu ga kongres kamtamu ULU jengi udei u doktor mukul sama udei physician himself ngangai skemu sutu tama menin nga iu spokesperson udei usinet nya imat u klemnya share bod hunmen la jong namar balai nga ongkom ta namar ba hunmen jong udei ban batailem ya ka medical ethics kaba mdei tang hapo rindia haka pertei borok away bangimla ban ong bangi wat teng wat hayeng lu don ki bapli kinong pang ki bom sung ternat ban yathu briu ye jing pang te khen chwa tang hanta se don bakim sung ternat wat ban yathu ye jing pang bala yu ki don la ka jong perkhat ki don la ka jong ta privacy te why not we respect that te nak ka daw nga so ban ong ba ta ka jing keno ngatrai kalong ka bom don nong rim hang nuang nuru henrei ngakwa banyopi bah ka notification ka bangi na klep sarkar ngila sim kalong ba positive lane ki high risk contact ka bangin ya share kalong tang bat ki borsno ka COVID-19 management committee ka deban tip lada kita ki jatjes ki don hakisnong kita ujung ki ngi share bat ki namar balai ngi share bat ki namar bangi ting yo don ka community spread de kata ngile leban ong ye pi ban ya thu pa ba ngatrai kum mga ong pi ka defeat ya kata ka secrecy lani ka sanctity jong ki doktor lani jong ki no sumar ya ki nong pang hapo rin dia ban ka pertei barokwi te ka banga kwa ban ong bangai i ka tu ke jing keno nakaliang jong ka kongres ba ka sarkar kaburi lane ba ka sarkar kamle bha lane ba ka entry point kambiang te ngam tip shu saka shu ka bangila banang le ngi accept i health minister chayong hot la ban don katukan ni kijing duna hang yang tai ya kita ke bangila ban penbai rei ba pin keno be ba pin ong ba ka sarkar MDA ka fail ngam ya pesu ban ong kom nuru tenrei haka bakhat do hingi gidei politician nga sukwa ban ong tang kawai tang ban pau kerteng haki paj ba ki klem yo thia bro san snem te dei ban pen mi isu tengi accept hi ka taro mo